Hadian kajing bam seiso kajing temu khang tala ka New Trap National Youth Movement kata haka lai tarik ujimang ya ka office rekam ka hima meliam mentakas ngipat ka south tarik ujimang kani ka sengkala let banya kendu saya chief executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC uba Titus Khan bandawa na u badeban pendamno ya kajing thung ka hima meliam ki circle rang basnong hapo ka right merwet bat bantung purano daki rang basnong ki badai Khasi Presiden Rangba Kaseng uba Lewis Dotodong haba keren syakilat pathai kubor ulaya tu banakaliang UCEM ula kular ban pendamno mardor ya ka hukum jang ka hima meliam hakaju kapor Kaseng kala dawaru badeben pensangi mardor ya UCEM karat marwet halor ka jingkeno ba ula ajaka ya kibar jella wani kendu ya chief executive member in council ba titos hadian bagi lai kendu bu nge keren spang ka ne ka jing sim kabu jang kene ke waipat ke jai penreu Hagbede bat kajing long rang basong porat marwat. Te kajing kedua long kerpang tangah hagbede begitu kajing isu jung hima meliam ya kitu ki circle rang basong lani ki rang basong pelun. Hapo jong karat marwat. Namar haga meeting keba ngila ada besong meeting haga haubenai November jung samarjar puar. Ya hima meliam kala pentikna yangi ba ki circle rang basong. Kede bandlong da kirang basinong napok karat marwat. Ndai dah kini kelongsan. Tekai ke balengok kalong makani ke hima meliam pat. Nda menen habang ilak perlong tu ke jinglet. Bankang talai ke hima meliam. Kami sendat kini. Kaba kila ajiat penban kila sinuminit nang tai. Ya kini kelongsan. Kidon saumut kini kelongsan. Uwe du Arjun sok pedang. Badai jong bernihat circle. Uba du Bishal ronghang. Jong ka Narbong circle. Balai de Agustin Nongrum jong ka Baridua circle bat basau de Sandon Doloi jong ka Tengah circle. Te kum keseng hi ngim pediang rai kene ka circle rang basong ka balak thung de kini kilongsan. Namar ba kajing pan bat he ba khema mulim kalong bat ba kede ban thung na kirang basong jong kitu ki area. Kidon kirang basong kiba dangdon ya katanrai. Kasnam jong kijing ejai benriu kadang rung haki. Ta kadau kini kirang basong Hikwa banyakit ya ba ikene kelengkor nak bentau banyada ya ke khandau ke siap jong ke hima ba jong karat marwat hi bro kowai te kene kicing le jong ke hima meliam kalong ba kimsyam la burom ya ke ka bangila ya song da ke jingilang banya perkhat nak bentau banya penbet ikene kicing approval ya kini ki circle namba snong da ke babu da ke gilongsan nyem pediang da le liru em ba kene kicing wan kendo ba CM la kular yangi ba kinsa scrap no ya kani ka order tat hadu ba ka hima meliam kan hab ban penba ya kani ka jing code application ya kini kirang ba snong circle rang ba snong da kiti kirang ba snong khasi badan hapo right marwat te ngisngau ngo ro ya CM nomor kum u khle jong ka discuss council la simkia ka bading ka benta da ka bau ai ka direct promise sangi ya ka jingkular ka ba syai kedar bon scrap no ya kani ka order kabo la ai menen naduk ar sautrik jong na April dem scrap no ikene bat tat hadu bag hema meliam ken sakhot ke ma meliam ba kan khot application ikene gram ba snong banthong daki circle rang ba snong apo karat marwat namar ba kum kasang hi hadu menta ngan ong beng ngi yang na benta banida khndo siap bat nginam ailat ila kransa UCM banginam ailat daliliru em ba lada kene ke jingjiat ik circle rang ba snong kam de dakal ti ke khot ke subah ken hab an khot application hagne ka application ken hab an select ya kinu ki break badai badang dan ke siam ban train na ke benta ban yadai ka kendo siap jeng jai ndre ban scrap no te ngin sanang follow up ke ba ngide ban budien ngin sanang budien amar ba saya ken sapa kopi singiru la de bong sapa kopi singi hadian bagi la de ai ta order ka hima ona ka dis council lomba jong siap budai fleet district council ba lakum no ka dis council ka deban sim no imat ya kabor kiti lajong ban weng no sendat ya uni UCM jong karat marwat namar ki daw bro khot jong ki jingle jong ki jingmi ki kandum kandram ki jingwan le ba he jong ki ne ki jai benreu na ki we pat ki jai benreu haka kandum ka sap ka jongi ka de ki jing ailat ba ki jing don kitilang jong UCM rat marwat ngidon hangni sibun ki sakhi satar ki land documents kot pata
kiba unus imra marat ula isu sha ki Punjabi sha ki Nepali sha ki Mizo sha ki Nakap sha ki wei pat ki jap nriu te kene ke jingle jung sa imra marwat kala penlong yangi bangin karpat ya usi am ba udai ban weng mardor ya unus imra marwat na kebenta ke jingbet jingbiang jong ka jap nriu bat ka hima melim hi bro